Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples ha ka 30 tarik Nohprah 2024 ka la pynhap pyrda noh ïa ka Open Malki Football Tournament ha kaba ki kynhun bapher bapher na ki dong kiba don ha ka shnong Malki ki la wan ban ïashim bynta. Bad ha ka final ka jingïakhun ka la long hapdeng ka East End Sports Social and Cultural Club na Khlieh Shnong bad ka Nongshiliang Football Club. Ha kane ka jingpynhap pyrda noh ïa kane ka tournament la wan ban sakhi lang da u Bah Dundee C Khongsit ba dei President ka FKJGP Central Body kum kongsan, u Bah PK Soktun uba dei u Rangbah Shnong ka Malki kum symbud kongsan, ryngkat ka jingsakhi lang u Bah M Bahalang Syiemlieh, ki nongkitkam ka FKJGP Malki Circle bad na seng kmie bad ki paidbah. Haba ai jingkren shuwa ka jingïakhun u Rangbah Shnong u la pynkynmaw ba ka shnong ka dei kaba ïeit tam ïa ka football, khamtam haba sakhi ha ki por ba ka Malki ka ïakhun ha ki rynsan kiba heh. Bad u la ong ba lyngba kine ki tournament yn lah ruh ban jied wat ïa ki rangbah kynsai kiba la ïeh bha ban ïakhun wat na ka kynhun jong ka Malki Sport Club. U Bah Dundee ha ka jingkren u la ong ba kumba ka seng ka la bet ïa u symbai ha ka shnong Malki lyngba ki dkhot, la ïohi shisha ïa ka kam kaba ki la trei bad ka long kaba seisoh bad kaba itynnad ban peit. U la ai mynsiem ruh ïa ki khun samla jong ka shnong ba kin long kiba phikir ha ka kam ïalehkai, namar lada ki shimkhia ïa ka jingïalehkai ki lah ruh ban shimkhia ïa lade da kaba kiar na ki drugs kiba la kynrei ha ka jylla. Haba phai sha ka jingïalehkai ka East End Sports Social and Cultural Club ka la pynliem noh ïa ka Nongshiliang Football Club da shi gol la nod ha ka minit kaba 13 kaba la thep da u Mawkordor Marbaniang. Kaei kaba nga don ban kren ha kane ka por ka long ba ka shnong Malki ruh ka dei kawei na ki shnong kaba ju ïeit bha ïa ka football. Nga kynmaw ha ki por kiba mynshuwa, ha ka por ba dang don ka football hangtai ha Pokolo, ha kaba katu ka GN Complex, ha kaba tu ka fun ground ka pat don. Kam pat don ka ban bit ka ban biang ka jingker dang ïalong ha madan. Da ki paid ka shnong Malki hi, haba ym la ïaleh na Malki na Mawlai kaba mut ka shnong Malki hi baroh kawei ki ïaleh. Bad ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Namar ba ka football hi ka dei kawei na ki sport kaba pynkhih ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki samla bad jong ka shnong hi baroh kawei. Kumta suki suki ka poi ka por ha kaba ka shnong Malki ka la kham suki noh jai ha ka leit sha Pokolo ban pyrkhat football. Imat ka por ka ïaid ba la poi ka por ba hap shong ha la i jong i kamra ban peit ha i synduk iba rit pat ïa kata ka football jong ki nongwei pat. Kumta nga lah ban ong ba ka football ka dei kawei na ka game, ka sport kaba sngewtynnat bha ha kaba baroh naduh ki khynnah kiba rit ba phin ïa peit, ba kin ïa peit, ba kin ïohi ïa ki style, ki rukom ïalehkai jong ki player baroh. Mynta poi sa u pud haba ki longkmie, ki kynthei baroh, ki samla kynthei ki smat ban ïalehkai football. Ngam tip lehse lah ban ong dei ka lad jong ka jingkamai ha ka jingbym ïoh kam ïoh jam. Kane football ka plie lad ka plie lynti ïa ki khun samla, la ka long ïa ki kynthei lane ki samla shynrang. Nga ngeit ba ka jingïalehkai hi ka dei kawei kaba pynkhih ïa ka met ka phad, kaba pynkhih ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, bad kaba pynlong ïa kata ka jingïalong paralok, ka jingïaieit, ka jingïasngewtynnat, ka jingburom iwei ïa iwei. Ka jingpynlong jong ka SKDP ïa kane ka football ha kane ka aïom ba mynta ka long kaei kaei kaba itynnat bad kaba long kaba jai jai. Namar ba dei kane ka seng ka pynmih tang ïa ki player kiba dei na kane ka shnong Malki. Bad nangne ngi lah ban ïohi, ngi lah ban ithuh, haba ki nongkitkam jong kane ka Malki Sport Club, haba ki ïohi, haba ki peit, nga ngeit ba wat tang na ka shnong la jong ruh ngi la biang ban pynmih ïa kawei ka team na kane ka shnong Malki, tang na ki khun samla jong kane ka shnong Malki ka jong ngi hi. Sngewbha ruh dih, sngewsih ruh dih. Nga kwah ban kyntu ïa phi ki players baroh, sngewbha ban ker rai maw rai dieng ïa kane ka jingdih kaba pynbuaid. Khamtam ha kine ki sngi kiba mynta ki wan ban rung sha kine ki drugs kiba pynsniew ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, kiba pynsniew ïa ka met ka phad, ïa ka mynsiem ka jong ngi kum ki khun samla iwei pa iwei. Une u drugs u leh u pyrshang ban pynrung ïa lade haduh ha ki kamra shisha ka jong nga ka jong phi, ban pynsniew, ban pynjot ïa ka longïing ka longsem ka jong ngi. Namar kata nga ong ïa phi, hor kit hor tang, ker na une u drugs, ker na ka jingdih ba pynsniew, kaba ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, kaba ktah ïa ka met ka phad ka jong phi baroh. Kumba ong mynne na ka mynsiem na ka bynta jong phi ki players, i la kren i rangbah shnong, hynrei nga sngewkwah ban ong kumne. U Maradona, sorry, u Pele haba la interview ïa u, bad hadien u la khlad noh, shuwa u khlad noh u ong, lada phi kwah ban ïohi ïa ka jinglong don akor, ka mut ka discipline, ka jingbit jingbiang ha ka rukom pyrkhat, ka bor met bad kumta ter ter, ka discipline, u ong phi shu peit tang ïa ki player football. Ka discipline kaba ki nongïalehkai football ki ai ka dei kaba bha tam, kaba long ka nuksa na ka bynta ki samla jong kane ka pyrthei baroh kawei. Namar u ong ba ka discipline kaba don ha ki player football ka long ba, kumba ong rangbah shnong, ki pyllait ïa lade na ki jingdih pynbuaid, ki dei ki briew lane ki samla kiba smat, kiba sting, bad kiba pynneh ïa kato ka sap kaba ki don, kaba U Blei u la ai kyrpang ïa ki. Na kata ka daw nga ong ba haba ngam donkam ban kren ïa phi, nangta kita kiei kiei, hynrei ma phi phi la dei ban long ka nuksa na ka bynta jong ngi ha kaba dei bad ka discipline. Kaba mut ba kine ki hep ki barit ki phai sha phi kein samla ba ïeit. Ban ong ba uto u nongïalehkai player u dei ba pyllait ïa lade na ka jingdih. Ka mut kine ki hep ki barit kiba don ha ka shnong Malki ruh ki bud ïa ka nuksa ka jong phi. Lada ma phi ki player kiba don sap ki pyni nuksa kaba bakla kaba sniew, kaba mut kine ki samla ki hep ki barit kin ong ba, oh, lada nga dei player football player ngan sa map ka jingdih, kin ym treh shuh. Namar kata ka daw ka discipline kaba kham sangkhuh kaba phi ai ka dei ma phi ki players football. Namar kata nga lah ban ong ha kane ka por ba na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kum ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, barabor ngi ong ngi don ïa ka bor met kaba khlaiñ bad kaba shad. Te kumba la dep kren na ki nongkren, nga itynnad ba ka seng FKJGP, nga ju ong ba haba ngi leit ban pynskhem ïa ki nongkitkam jong ki circle bapher bapher ha kane ka Bri u Hynñiewtrep, ngi kum ki nongïalam ngi ju ong ïa ki dkhot, kumba phi peit u symbai bad kumta phi peit u soh. Te nga ngeit skhem ïa kaei kaba u symbai u bret u bet ha kane ka shnong jong ka Malki. Ki dkhot ki jong ngi ki dei ki symbai kiba paka shisha ba ngi i ïa u soh uba i thiang kaba ngi ïoh ban kheit na ka por sha ka por. Teng teng kum ki nongïalam seng bhalang, kum ki seng bhalang, ngi bun shibun eh ki jingtynjuh bad ki jingeh ba ngi kynduh. Teng teng ki jingshah kynthoh ha ki bun balang. Hynrei teng teng nga ong ïaroh lem seh teng teng khnang ba kan ai mynsiem ïa ngi ruh. Hooid, ka jingïaid lynti kum ki seng bhalang ngim lah ban biang. Hynrei ngi ban tip ïa ka nongrim ka long ba khmat eh kumno ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ka lynti ïa kaba ka Malki Circle ka la leh. Kumba dep kren na ki nongkren hashwa ka jong nga, ngi shu tip ha ka long rynïeng man rynïeng, ha ka long briew man briew. Lada ngi don ka met kaba koit ba khiah, ngin don ka jingmut jingpyrkhat kaba khlaiñ kaba shai ha ka jingim ka jong ngi. Te nga ngeit skhem kane ka dei kawei na ka bynta kaba ka Malki Circle ka la pynlong ïa kane ka tournament ïa kaba ki khun samla jong kane ka shnong Malki ki ïoh ban shim bynta. Kawei ka long ban sei ïa ka sap ka phong ba ki khun samla ki don bad kawei hi ruh kumno ban wanrah ïa kata ka met kaba koit kaba khiah. Khamtam ha kane ka por kaba mynta ngi i ka jingma ka thma kaba jar jar kaba wan ban ïaleh ban ïakhun ïa ngi kum ka jaitbynriew, ngi i ba ka jingngop jong ki khun samla ha ka jingdih bapher bapher bad khamtam ha ka jingdih kaba shyrkhei bha eh jong kane ka juk ba mynta kaba ki samla ka jong ngi ki ïakynduh ka dei ha u drugs. Kaba i ma ha ki 45 snem mynshuwa ngi ju kren ïa kane ka jingeh, kane ka jingeh jong ki longïing. Hynrei kane shuh kam dei shuh jingeh jong ki longïing, hynrei ka dei ka jingeh jong ki imlang sahlang. Kam dei shuh ka family problems, hynrei ka dei ka social problems. Te kum ka jaitbynriew ngi la donkam ban ïalong kawei, ban ïatylli kawei kumno ban rat tyngkhong ïa une u jingsniew ba wan ban her thma jar jar ïa ngi kum ka jaitbynriew. Marwei da lei lei ruh ka seng FGCP kan ym lah lei lei ban ïakhun la ngim don lang ka jingïasnoh lang jong ki paralok parasnam jong ngi jong ki shnong bapher bapher ha kane ka ri Hynñiewtrep. Bad ki medals na i rangbah shnong jong ngi. Ai khublei ïa ka team Nongshilleng FC kaba la poi sha ka final jong kane ka janmiet. Kyrpad ïa ka team ba jop ruh sngewbha sah kti namar ka Nongshilliang FC ka team kaba la khut tyngeh ban poi sha ka final. Sngewbha sah kti ka team, ka final ka long bynta ha kaba ka jingïaleh ka long ba ïatai, la jop da shi gol la nod. Bah Waris, leit shapoh sha team ma. Bah Pite, Bah Taba, ki member jong ngi baroh.